to hagini ke por nga aingu yo blay ba menta ke sngi ngadan ban penkut ye gani ke jing hikai kabangan keren biang sepang gani ke jing pen tiu ke jong blay nama ngayo i bagani ke jing hikai kadai kabakhamdan kam bangin sngoto haga jing dai bat ke jing ya lenti ke jingi agani ke pertai nama ngayo i bahagini ke sngi teng don ki priu ki bahabanga ya kendo abanga slok kham tam le ki tu ki bayat ban shakri yo blay ka wei ka banga yo i ka bakta ye ga jing em jong ki ka dai baki ong ni shakri yo blay andre ngi yo i pen ban baki priu ki bam shakri yo blay ki kham roi ki kham yo kham kot kham kia ki kham poi pen ban shagatong ban yengi ki ba shakri yo blay bat nda haba ki pet nagata garukom kapenok men seme ki bat ki klumar haba ki yat bet banu blay haba ki shakri yo blay na do ka dot not bat haba ki persyang ye ka ban iet yo try aga jing em joki nagata ka daw nga kwa nga daw fi lada pim sngaw tho ye ka ktien jong blay lada pim shai baha aga jing yat lenti jong fi banu try kan pen po ye fi shaga jaka ka ba pin ong kumta haga jing day bat ka jing em jong fi namar ublay udan ki nongrim nakaktin ka jong blay kiba ngala ngan ong mdan da ka weipat ka nongrim ka bakraw kat ki nongrim jong kaktin ka jong blay haray shibuan pa ki briu ki baduay ki bashikriyo blay ki perkhat bet bangan shiduay bo blay un jubab un gentiwi nga un ra nga shijrong un penan kami nga bat ngi perkhat da kata ka rukom bangin shiduay kat balap kat bamon mangi natangin suyat kat ka bangin snotho bal bangin yo ibet bo blay o chikun tiyo ta namal bangin la duay nga kwa ngan ong ipi ngam nyo benye ke jing duay ngam nyo benye ke jing shikri ngam nyo benye ke jing yaile minot jong pin ray ka ka ba pile ka don kam ba pin tip ba ka don kam ye ki nong rem nagaktin ke jong blay fi ka ktin ke jong blay ka don shibun ki nong rem ki ba kraw ki bala banyarap ye ngi shaga jing pun kan tiyo ke jong blay walit shakri yo blay lada pim dan nongrim ngaset ong barabor ye gani gktien bahaba nga puli gitu ke kitab sam ko nang bakhat way ke khat ko balai ngas ngong tanat baga bible ko ong lada pi pendu no ye ki nongrim ki ba hokin le ayu kabo dudak jingkali kabo mot lada ngim dan nongrim langi hok kat no dengi tuai kat no dengi shakri yo blay kat no lada pin tip ye ki nongrim pin po shano kanum dan setia ke jing pun gentio ke jingem nakata ka daw nga kwa ngala dep kren pi hadu kumba sautuli ki jing kren ki bangala kren na gani ka voice message ke jonga nget kala long ke jing men to ye pi nadu ka voice ka bispa khandai pu way menta ka singan kren pi shaga voice ka bispa khandai pu san kabamot santali ki jingkran nga kren chapang jing pun tiu ke jong blay balay nga kren namar nda haba nga pusan ni ke ke jong blay nda haba nga puli ke ni ke bible but nda haba nga pet shaka jing ya lenti ke bala kham slam baru try ngayo iba ki don ki nongrem ki mga kwa ban anj pi ban ki tu ki nongrem ki mga hikaya pi hagani ke part 1 hado ke part 4 nganot banong kalalong ke jing mentoy ke bekraw bala da pibot iki to pinyo ike bo blay ubu nongrim naga bible blay unpen poy fi shagatong pin kham tam ban ki weipat ki briu ki bam shakriyo blay haga jing si shaw blay bu kum ta ingi blay kwa ingi bangin poy shijrong shakli bangin long bangin yo bo blay uda day si shaw blay baru blay yo buram nda habangi roy haga jing ya nanti ga jingi baru try nakata ka daw ngan pen fi sakaway ka nongrim man taga ngan pen kut no yang ni ga jing hikai kabang kren chapang ka chimping tiu jong play hagani ka voice ka bishis pa kandai busan bat ngin si sedang da kawai pat hagani ka Tuesday ne ka Monday kat ka bau blay alam re hagani ka tayo ka banwan ngan sedang da kawai pa ka jing hikai bat kabang kwa ngan kren man taga singi sakaway pat ka nongrim le si tang gani ka nongrim ngan pen kut no bat ngan ay pi gani ka nongrim
ngan bu kan nong rim ka ba let's say ka point ka bangan kran na taga sngi gadai snga pa la si pin klumar na pim snga pa ngan bu igani ka point ka bangan ai kertit ngan ai igani ka mo igani ka point jonga man taga sngi bangan kran ka jingpen kan tiu ka jong play ngan bu kum ne pidon kam yanuri yano la da pide ban poi shanori shano kita ga de ka ktien ka banga kwa pin ngan ong biang sa sisien pidon kam yanuri yano la da pide ban poi shanori shano fi ka taga de ktien ka ba ngakwa ba pin de shai ba ubrio ka brio hagani ka pertai ni don kam yanuri yano haga jingem la da ka de yangi bangin poi shakanori ka no ka jingpen genteo shakanori ka no ka kerdan jong ka jingem ni don kam yanuri yano pimla satya ngan ong ni mjudan bala ban long hi hagani ka jingem mjudan mano manoro lesi snap ngan pen efe la da khlem kmi khlem kpa ki khon ki kiti ki non poi shano shanoro la da pide ki khna skul pinum poi shano shanoro la dam dan ki nong hikai mo ka taga de nong rim ga ba pim laban kya ki nong trai sarkar la da kim dan ki officers ki ba kham he ka jing trai jing ta pinum poi shano shanoro pinum yo promotion la da unong officer ba he ai promotion ni pim dan mano manoro balaban ki shano shano da la di nang tade la nga penitho ifi nang ni sho ki kinjakan rat ki company ki boss ki company ki CEO apa ki company ngani tu ipi ki dai maki ki ban ya rap ipi ba pin poi shikle ba pin poi ki kedan ki ba kham shlo phim la ban shulong hi de la di nga kwa nga ifi wat ka kam ka red ero nga kwa nga ifi kedan kam yanori yano ban poi shanori shano nak ta daw kwa pin yo jingi kai kat no tamle leila na haga kam ka ba haga ni ga kandau haga ni ga perthaya yeng sam ngi don kam ki kme ki pa hapo ka jing puling ngi don kam yaki nong hi kai haki jing trai jing ta ga government ngi don kam ki officer sarkar nang ta de haki company ngi don kam ki kinrat yaki tu ki nong mo ki CEO mo ki tu ki executive officer ki ba kham jrong na khwa ga nong fi haga ni ga por pin sngot ba what haga kam ka ba haga ni ga perthaya ngi don kam yanori yano bangin poi shanori shano kat no tam haga kam ko jong blai kat no tam haga kam ko jong blai dai na ta daw ga kwa menta ga sngi ba ba ga krani ga ni ga kwa ba pinda shai ba pinda sngot ho ba pinom yat klumara ga ni ga jingem dan ki pri ya kum to super khat be ba kan ga ba khat no shukut ha bam long na ma balai ngan ong biang ipi ga ni ga po mjudan mano bala ban long hinala di London mano o blay bu nakata daw haga ji de le ba ga kam ga jom le singan chukuran pi na shay ong bro body tin dan Isaac ladam dan Abraham dan Isaac ladam dan Abraham dan Elisha ladam dan Elijah dan Joshua ladam dan Moses masyu aiduk sai figin dia kan sai dan Ruth ladam dan Naomi dan Esther ladam dan Mordecai dan setia kisenran ladam dan Jesus Christ dan Paul ladam dan Barnabas but dan Timothy ladam dan Paul ngakwa nga nong fi ga ni ga Paul ba pide bin sngoto ba ngabu i ga ni ga point ga jonga pi don kam yanori yano lada pide ban poi shanori shano mjudon bala ban long hi hagni ga jingem na ladi hi fi don kam yanori yano don ga ta ga don ga ta ga mensim don ga ta ga jing sngoto ai begini ga banga krani fi kan yalam shita babin sngot kho babin mi khsai babin mi khoni dalade o jong dan ki khon swat ki pamarwai ki bisya kunto nga khwa ga ni thupi wat ki taru ki habdan hangnore hangno manore mano ban penlang kumnore yaki danore dano bat dai nang taga daw nga khwa man taga sngi babin snap bahangan pen fi kat tu kan ne ya ga ni ga ktien ga ban pen shai pipi habang krani o Isaac
habang ngakren yo Elisha, habang ngakren yo Joshua, habang ngakren yo Ruth, habang ngakren yo Esther, habang ngakren yo Sinran, habang ngakren yo Apostle Paul, habang ngakren yo Timothy, bakini bar khat ki lalong shakli blay lo kanti wiki dayna mar baki tani anoriano o Moses ula yalam yo Joshua o Elijah ula yalam yo Elisha bar khat ki brio ki jaw blay ki la yalam ka Ruth ka la yalam ka Naomi ka la yalam yo Ruth ka Mordecai ula yalam yo Esther but kis ujisu ula yalam yo Sinran but ngakwa nganong fi snap hangan pani fi kamut ayu ka niga bang kren metagiski fi ngan bu ini kektil kabamut baro lada ka dayangi bangin kiyo shikli bangin poi shikat hong kabo blay bu aga jing im jingi pi day pin tip yaga niga way ka jing shisha metagiski kabamut baro ni donkam ya kaban manur ban yalamingi dakabang bukum ni ngam kren tang yaga leadership ngakwa babin pet yaga leadership kabadon ni gawai ka ktin wali sa ingin panan kam kan dihat ka ktin English ngan sa pensay ngakwa pin nga ba baro ni don kam yangi banyalam bangin poy siya no Henry kin mau ni don kam yaka leadership kabalong ka mentorship das nga tho ay kita ka leadership kabaday ngan bukum ni ka leadership kaba poy siya kakirdan jong ka mentorship. Kaniga ktiyan gaday ka mga kwa bapinsay mandagasi. Namar ka mentorship kadang jingip hair bat ka leadership. Fi ka leadership ka jinglang nong yalam midan ka migi nong yalam. Henry ladak pidey banwat yaki nong yalam. Pidey bin snotho yaki nong yalam ki bapoy Syaka kerdan jong kinong syarai kinong ngan bu kemne kilong kepa. Kiba poi syaka kerdan banlong kikenja kepa haga jing im ke jopi. Ketaka de ka bang kwa ngan hikaya pi mendagisni. Ba lada fidan haga leadership. Ka leadership barabor kadan kam meu brio. Ka leadership ka de ka ba motivate ka ba pen ki ye brio. Ya ka ba ai direction begin poi syaka goal jong ka jing im lani syaki thong jong ka jing im. Kata kadang leadership, ki motivate, ki penki, ki brio, begin poi, begin le, kadang kam kata. Henry, kaba don't come ka leadership, kam da day tang ban motivate, lani ban penki, ki brio. Ka leadership kaba pidan kam kadai. Hagani ka Bible ngayon ibo, blay ubo, ya ka mentorship. Lani ya kata ka jinglang nong yalam, kaba pipoy siya ka jinglang kumukpa. Uba petin, uba yalam, uba hikai, uba ai jingmut, uba guide, uba ai ki advice, uba long kpa, uba long caring, uba mau badan ke jingkit kli, uba dan ke jing sngau, uba dan bat pi, haga jing im ke jong pi man lagi sengi, uba dan ke jing sngau tho. But day na kita kadaw nga kuang anong fi gini sengi buon kinong yalam, hereng ngiduna kikenjak pa, kibadan na po ke jing syakri blay. Nakita daw nga kwa man nagisngi bangan ong ifi hagani gapor. Kan mau ka leadership but ka mentorship kaya pair. Namar ka leadership ulaban long ubadang kam kanaro. Ulaban long ubaday ubadan ka gift ubadan ka jing ay long skillful. Nang ban kren nang ban motivate ula iga ban penki iga brio pida na kita ka leadership. Biang kita ka dega badan kam iga jing imjaw brio. Nray pait ba ka ktien mentor uno ukunja mentorship uday ubala dan experience sngap ay kitaba nga define ka leadership kalaban lang daw uno brio banang start badan gijing lao badan gijing ay balaban yalap balaban kren ulaban pen ki igi brio na sam lagi bot na taw pen ki na ta bro yele kata ka badan kam ndray what it klat fi dan kam ya ka mentorship kata tingan ong bay hagani gapor nama ka leadership laban long ukna ubadang kam kena samlaro. Henry ka mentorship ka keren chupang kibrio kibala long measure kibala khamrang ba
kibala rangba aga jing mo chimperkhan kibala rangba agerta kibala yad aga jing shakri play kibala ikindu shiboni gi jing aga jing em kibala snot ho ye long ying long sem kibala snot ho ye gi bedok ye gi jinjar kibala snot ho ye gi samar way ye gi sha no kibala snot ho ye gi khon sweat ye gi rangli kibala snot ho ye gi ta kibala dan makna ha ki spa po ben ban gi badana preng gi jing ele kibala snot ho apneng jong ta gi jing ya lenti kibala ban snot ho ye gi jing ye kendo bari gi jing sham jong gi brio baro u play he gi singi u dan kam gi nong yalam hare u dan kam ye ki nong ai jingmo lani kita ki kinjak pa ki ba deban ya ka kam ko jong blay dena kita ka daw fiu i barabor ba ki priu jong blay ga testament ga barim khambun sin hi ki khat pa ya ki nong yalam la pin pe ba elisha ya yo elija u khat pa fi de pe ba elisha yo elija u khat pa kabamon upai shidu shi taga kredan baka eika ba elija wong u elisha usnut ho ba elija uday mental jong ngakwa mataga singi ngan wan ra epi kana manum slam namar kani ka bangan hikai figa de ka bajrong nat kadaw ngasnut ho ba kamlong inga bangan shongsa hagani ka jing hikai jong ka jipin tiole sigala jrong palan rengamla ya light nagani bala da ka day pi ba pin poi shaga jing pin tiyo ka jong blay unumla ban ya light nagani what you at marway gumto what you chang marway what you perkhat ba pila ban le lo dik ke mi idan ki brioni gisni ba shi alap marway ba shulet keleng ba shulet gumto ndan e khlem roy khlem su shulet shu hikai le mer ki brio shu pen klumar lo dik protei bro way shulet marway wali le kumta pinum poi shano shanoro fidan kam ye ga mentorship fidan kam ye ga jinglong nong yalam jonki kpa gi ba kin chamen sim ki bala da ya ga jinglong min sim ga jonki shibon naga ta daw nga kwa nga nong pi hagini por ba pin snot ho nagani ga tin ga jong play ba o absu pola bu kren ga ne utip shibon ya ga ne ga bible bi nga snot nat palat ya ka e ga ba shem nagani ga tin ga jong play ba o absu pol barabor fin da puli nagani ga bible fin lap ba u de brio yala de u snot ho ya ga ne utip ya ga ne ga jing shisha haga jing ya den tiga jong usnot ho ya ga ne ga e bat nga kwa e pi me da ga sngi ba pin nang ye ga ne ba pin nang mania ye ga ne ga lenti ga jong try ba pinum poi she ga ba nga kwa ngan yalami pi ye ga ne ga por ba pin snot ho ba ndan e ru em ka ba pila ban le naladi pidon kam be banio ye ka jing ma ye ka jing ai ben sim ye ka jing pin shlur ye ka jing rap ye ka jing lam ba pin snot ho ya ki kpa ba kan jaman sim ha ga jing im ko jong pi tongan pin ep ha ga ne ga por da snap a ba nga kren na mga kwa ngan pin ifi tang na kaway galunong bagita ka day nag kitab Esther kani ka day ka way na kibanga siya snot nat haka jing kren jonga lani haka banga pet nuksa ya la ka jonga jingem bat nga pet nuksa ya ka leadership na ni ka kitab Esther nga snot nat palat igani kani ka day ka banga kwa nga siya ong igani nga prefer wali sui enga padan kam in English haka jing shakri blay jonga nga prefer lani nga khamji nga khamman yaka leadership type jong ma yaka type of leadership yaka rukom long nong yalam jong haka kitab Esther ka jong new brio ubakerteng Mordecai fi nga kwa ngan ong fi nga ni gapor Mordecai day tang nong yalam jong ka jak ben rio Israel Mordecai uday ukunja kpa yaka Esther uday ukunja nong yalam ubapai shika kerdan kpa fi kataka de ka banga snot nat palat hagani ga Bible fi ngan chukran kandiat yagani nang mapin shai haga kitab Esther fi lapba kadai ka kitab ka bakhampla namar hagani ka kitab Esther ka klem kren yaga kerten glay ndrai kadai ka kitab ka ba jilio ka ba kraw ka ba dan ka picture la ni ga dur jong ka jinglong ka jong blay yang but day na ka dawa la ngamla ngan kren not de gani mata skin ringan chipen i tang ha gani ka benta ba ka ka day ba fi de ben skotho ba ha gani ka kitab Esther fi niyo i ya gani ka bang kren mga ba Mordecai udan ka leadership ka ba upoi siya ka mentorship but nga kwa agani ka po ba bin skotho bahaba nga pek nga pin i fi gani ka kitab Esther gani ka por hakaba usim Ahasuras udah beriu bekrau besensyar nadu India hadu Ethiopia
Sengutunat bagari India jengiru kadana gini ke Bible. But usin shan adu ri India adu Ethiopia. But uniu priu ukrau hadu kata baude us iemu bekrau tama gini ke por. But lesing anum da batai shaya fi and rai pipuli uniu priu upun long ke jing kawai ke bekrau ban aingu ban snow komen. Ya kata ke jing job beri kata ke jing krau ke jauh. Bang dulu penlang ke jing kawai ke bekrau, kadang ke jing yok syuti, kadang ke jing celebrate, kadang ke celebration ke bekrau, haga hima berok ke wei. Lesin adu India, adu Ethiopia, but nabi puli ni haga wei ke sengi, ndah bau penlang ke jing kawai ke bekrau la khot lut gitu ki dignitaries barok, gitu ki council of ministers mo gitu ki nongsin shar ke bi dona po ke jing peniat jang udah snow serong. Ban khot yaka fasti ke mahde jo bakan wan ban yang ban peni yaka jing bahabri joka hendrai inda haba upa khot yaka fasti the fasti ka don laga jong jing khawai bet ki kentai bat ka ai jubab da ka ba e yo news im kong lam yo ban wan menta namal ngar ngadon laga jong jing khawai ngakwang ani tu ifi inda haba ke kentai ka khlem tre bandan na po jong ka jingpet bat ka jing i ka khlem ko ngu ya ka jing pniat ka jong mo I jong ni u ahasuras im fiyo I haba ka weng la die na ka jing ka na ka covering ka jong uni u jong uni us im ngani tu ifi u belong utunga jong ka bara ka jong por ude us im u badana ga authority haba ka weng la die na ka ta ka leadership fiyo I ka ja sendan la kentai sendan ni ka la weng no e ka pan singat na ka kli jong ka bat klem pau kreteng shu ka ja sendan fiya haga ni ka rukom nga kwangan pen I ye pia ba pishakri blai waju kenria ye la die na ka leadership ka badai waju weng ye la die na ka authority ka ba blai ulabu ye pia ka kam ka jong blai Namal balay nga kwang anong ifi ublay udan ka jingpania ka balong ka order ka balong divine ka ba kinja blay ka ba ukwa yikibriu bikin poy siya ka tong jong ka jingim but nga kwa ngan pen ifi managisngi ba ngan pen ifi yakani ka jinglong ka jinglong nong yalam ka ba kumukpa ka jong modikai but nga kwa ngan pen ifi ru ya ka jinglong jong ka Esther but kindiat nga lapen ifi ya ka fasti ba haba ka fasti ka wengi la din na ka mentorship lani na ka leadership ka poy ya la di shaka jaka ba ka ja sundan ka pansingat ka hap na ka kli ka jong ka but ka ja kerteng sundan fi yu iki brio mentaki bubun ba ki snow ko makilong but ki klem tre bandan na po ka mentorship jongno ki poy shaka jaka ka be e pet bangan pen i binang ni nda pet inda pi pet ye gani us iem but ke hima barok away ki jiet not da ki way pat but ki ong tongin jiet not da ka way pat ka mah day na kam taus iem nginum tre shu ye fasting in kan tais no nika bar penlong ka jingwan e ki taisa ti ki babrio hang ni po ka yings iem ka jong shushan ka jong wahasros iem na do India do Ethiopia but nda habalawan ngan puli fina ka kitab Esther ka lanang ka ba ar ka khat ka san singap ngan pin ifi ka Bible ko la don way Jew Shushan haga yings iem ubukitengu Mordecai ukonu Jair ukonu Shimei ukonu Kis unong Benjamin ya ubala ya lamno na Jerusalem ringkat bagi tagi bala ring brau ya ki bala ya lamno lambat ujukonia usim Juda ya bau Nebukadnezar usim Babylon ula ya lamno but ulari ya ka hadasa ka balong ka Esther ka khonu kni jaw namar kam shimdan lumni ukpalum ni kme but ka ta taisa ti ka lang ka bhabrio ba itna but men ba ki kme ki kpa jong ka ki la yapno Mordecai ula shimti ya ka kum la ka kon jong u hi fi ka ta ka de ka ba nga kwa ba pinyo I shai men ta ngi ka leadership ka jong Mordecai ya ka Esther kam day tangba usu motivate eka lani ba usu penki eka bahkan sutip kum noban le Henry Mordecai ngaba ngan penifi Mordecai ushim ya ke Esther kapadi ka khonswet ngas no bang bai kata ushim ya ka khonswet kapam idon dor kabala kentait kabaklem kemi klem kpa laban ong no kabala deben shu yat be kumto hagani ga patay kan shu poy shi shong kha shong man ga baklumar kan shu yat limmer na mar ganan ga dur babriyo nang tade ka laban shu poy shi ga jingem ga bomlong Henry Mordecai nda upet ya ke Esther na kwa babins nga ba
Sengapa uyo i. Sengapa uyo i hapo jong ke esa. Ia kata nga kuat babin de shaiba. Fi ka leadership kada ben poisha ka mentorship. Namar ka mentorship ka jinglong nong yalam ka bakum kupangim dan ketian ka bashai wali su ingan au baik ka mentorship. Ka mentorship ka jong umodikai kadai ka ba uyo i ia ka Esther. Uyo i bahapo jongka kadon ka ka ba kraw ka ba kadon ka jing im jongka. Kata kadai ka mentorship. Mdai tangga leadership. Kidan kinong yalam ki besikwa iki brio begin nan jing sang ban sia bon ban sia long ai ban banang tade mal banang ban sia don to ban sia bon kli wale perkhat makata kadai ke jing sekri play ken mau fide vintip baka mentorship kadai kabayo i ye ki brio ki badana pa ke jing sang ye ki bangai bahapo jongki wat la ki wei ki new ben bagi dei ki bedok la ni ki khon swet ni ki bom idon ai hendrai ka mentorship ka dei ka banang banyo i ha ga jing em jogi tu ki brio ki baki wei ki myo i hendrai ki ni ki nong yalam ki bala long tin jak pa ki dan jing snow tho no play ki dan ki jing shy but ki yo i ha ga jing em jogi tu ki brio ki baka pertai ga yo i bakim dan but modikai ula adopt yakini ke Esther kum la ke jong ke kun namar uyo i ka badon ka ma po jong ka na khwa mentag sngi ba pin yep yakini ke jat jing shikri lani yakini ke leadership ka ba pin poi ke jaka ka ba pin yo i ba ki nong yalam jong fi ki de ki bala long mecha ki de ki bala snut ho ye ke jing long nong yalam ki ba poi shi ke jaka ka ba ki la ban itu ia ke jing don jong ki tu ki brio be don po ia ki jing ai ke jong play ba ki don ke ba kraw po jong ki bom pet na ke background jong ke jing wan jong ki bom pet na ke background ni na ke nong rim nang no ki wan na ki her pateng teng ni pet tang ki brio ki ba biang berus pa em u play kwa ia ke leadership ba kan nong kum ta u kwa ba kan po ia ke mentorship ka ba kum modikai ka ba yo ha ke jing im jong ki brio ki ba dok ki ba jinjar ka ta ka dei ke jing long ngas not nat ba ula shim ya ga Esther kum la ga jong ko fi ka mentorship ka poi hangta ba ka mentorship ka dei ka ba poi she ga jaka ka ba ki nong yalam ki long kum ki kpa ya ki tu ki bedana po fi la da fi yo i ba ki nong yalam jong fi kim poi ya ka ban yalam ya pi shakata nga kwa ga no fi ga dei ka ba bakla ga jing im jong hagi ni gisngi gidan gi noy lam gi benang ban penki begin roy begin penki tang nak bentaban roy nga kwa nga nong fi nga kwa bangan kran fi gini ka mentorship ke de ge lam bi pin poi shega thong ju ge jing ban pendap ye ge plan ge jong blay ge jing na ga ta fi don kam gi nong lam gi bala khamrang ba bi don kam ye gi bri ge poi shega jing long kpa ki bala long kpa ke jing shekri blame dai itu bisulong ban kren ki bala ban ai pi ki mo ki jing ai ki tips ki ba pen tip kum lo ban le pen roi pen mo kham tam le ni si i dan pri bi kai pala tang kum lo ban ya rius pa ban roi ban rius pa ko nga na fi ka kam dai ka mentorship ka ye pair ka ta namar ka mentorship ka kren ka guidance ka kren ka mo ga advice ka kren ka ke jing long pa ke krani ke caring mo ke krani ke jing sumar ke jing pej ke jing pikir ye gitu ki badana po ba dene ke da modikai udai ka waina ki banga se smutna hoy enom la ngan kren not igene ndrai ngan shipin ev igene ke par nda haba ula shim ke Esther ula penlong ka kum ke kuan but aingu you play ba ke Esther ke submit ke pendam ke penret ila de hauni ubriu ubakayo ibo udan ke donot ke beshishana tajoka fi kita ga de ke kodor ta ga de ke kodor na fi kwa ban poi shaga thong jo ke jingem fi de fin tip ban pendam ila de hapoka leadership ke bakilong caring ke jingem jo fi pe yang ne snga ba shashkwar dan ke briu ke ba shakri ublai mare lemer sang belumar msutu tau but nang ta de ki kwa pada ban poi shang thong ngam kwa fin poi kumta la da fidan ino ki priu ki bisno tho bagidan haga jaka ga bi yo men sem lingba ka jing hikai jonki lingba ka jing ai jing mot jonki
lingba ke jing duai jongki lingba POE ke caring jongki ke begidan kata ke jingkit klik ke begidan kata ke jing snowsen AFE kata ke jing mau kata ke jingkit klik ke begidan shisha ngakwa bapin pet i kita nama kita ke brio kita ke bo blai kwa ye kapan bapin dana po jongka leadership jongki fi ka wai ke bapilap ang ne sengap ngan puri ndah bala penrung ye ke Esther ke apa ke yeng jong Mordecai ke Esther ke de ke bapa brio ke jing bahabriu jongka gade kepada bahabriu shisha fi ngakwangan itu fi kan spoil ke ni ke beauty la ni ke jing internet jongka lada khamda na po ke mentorship ke jong Mordecai ai ngo you play ba ke jing bahabriu jongka ke penlong ye ka bagan poi shi ke thong na ba ke dana po ke mentorship ke jong briu bedai to ngan pen fi khndiat agi ni ke pol kumno nda habakila jet yeki thai samla na po ni ka na ke yings im shushan baro kawai ya ke Esteru la jit lang mashkura lengkat la jit lang ban penrung bahakawai ke sin sajit kawai na pedang kini ki kintai ki babrio baka nang ka mahade ke sim ke jaka jong ka fasti baka nang ke sim ke kraw hapo ni ke ying sim but habala jit ya ke Esther singap kan puli fi naga ni ke Bible ga snot nat palat ya ke kitien singap kan puli na ke khat ke ba kad khat ka bishipau singap ngan puli kala nam ka ba ar kitab Esther khat bishipau ang ka Esther kam shim la yethu ye ki briu jonka lemne ki kur jonka namar umodika ula hukum ka bakanam yethu ye kata fi ka mentorship kadai ka basnau tho ye ki nongrem jonga chim teng fi dan ki briu ki ba keren ni brio do ba ye tho brio pa jing sang pen benalo new ran ta jing au new lam ta na ta de tu li tho lo ke yin sem pen benalo nga khwa ga ni tho pi ka mentorship ke dei ka banang ban ai ki jing mot ki bedai hadin bala je de ga sa u modika wa pambet ban ni tho brio shino shino panaban ko ngu yenga let bet ko ngu penret yela dia po gitu ginong pet ki bedai fa ka habdana ginong pet ro daga runga po udan u hegai ubala tung daga yins e mon pet ini ki kintai un ai hegai ki advice hendrikin mau kini barakha ki de ki nong ai jumot kini ki de ki leader ki beret ang po hendrikin mau mentor lani utau ukpa ubalong nong yala mika ude umodikai but umodikai u ai ni ko hukum wa wano mitu anu ai ngo you play baka Esther ka klem nuot banit hu wat shalagi jonki le sila daga dan bayi musem ka klem itu ko nama belai ka ko ngu ye ki jing ong ko jong Mordecai fi ka ta ka de ba u belai buram ye ki brio ki ba ko ngu ye ki jing ong jonki nong yalam ki ba kum no ki nong yalam de ki tu bi long nong yalam man chu ke jet ye ki pisana pi ban chu kwa bin chawan je seng mne gum tan re ki nong yalam ki de ki belong caring ki ba tip ye ki let ko wan jong pi ki belong caring ye ki tia ka dem ki bam ki di ye ka jing im ko jong fi ga ba pi kan du jing e ki kwa ban pen po ye fi she ka thong ka ta ka de ki jing long jong ki nong yalam nga kwa ga nong fi ki de ki po snga ba u ai warning ye ka ta ka de ki ben kong ka ba ar snga ba nda ha ba ka hap let ha po jong ka jing pniat ka jong nu he gai ka Esther ka kongu lut barok kat ka baong u higai na mar kala yo ya ka mentorship ko jong u Mordecai na ka daw na kwa bangan pen ifi na ka khat ka khat we snap ya ka mentorship ka bashisha ka jong Mordecai pipuli na ka khat ka khat we ka ong u Mordecai ulayat kai hala ka sngi akmat ka plau ka yeng ki kentei ban tip ka Esther ka le kum no bat kum no kan jaya ka fi man la ka sngi na kwa pinyo ai tai kitin bong man la ka sngi u yat kai akmat jong ka yeng sim jong ka plau jong ka yeng ki kentei ban tip ya ka Esther kamat ka pi ka mentorship berbar ka leadership ka sngot na tamani ye jing sang ka leadership ka kwa ban shi itang ba pinum pep jing sang ka leadership ka kwa ban shi itang ba pi le aka and re kan mau ka mentorship ka dai ka balong ha ka jing im ka ba mal la gisni u modika u pet ye ka Esther man la gisni uwat ban tip ka long kum no ukwat tip ka im kum no ka le kum no ha ka no ku kom ka long ka yo ka poi ne em ka la ne em ka snut ho ne em ka yo ka dan jing yo ka dan jing bakla yo kam snut ho ukwa ban irap ka ta ken ke de ka mentorship kam de ka ba shi ka men tang jing seng ka de ba pi dan pre ka jing jar yeng bi dan pre ka jing klo mar yeng na tam yala di shong suk ba ye ki we e ba kum to shukwa ta ma kin dan jing seng nam kwa kum ka ka leadership ka de jong Mordecai ba malaga sngi ukwa ban tip ka Esther ka lang kum no ai ngo u blai ba ka we sngi chukuna nang kan
namar bakadan ke mentorship ke bedai la kentiu ika la jiet ika bakan long madai ke jong usiem ahasuras ke de jing jiet ke bekrau bat la kentiu ika na ke jing long kun sweat shaka buram ke kelalong mentah ke madai ke bat ia ke hima ke ba hetam ke percaya ke ni ke por but aingu you play kalau pai shaka kerdan day nama bakadan haka leadership ke jong Mordecai ngap kan pen ifi stang ko ke ketien namar ngamdan shibun ke por na pipet nang ni nda kala pai shi ka kerdan pipuli nang ni kadan pada ke jing yo Mordecai hakaba ka jat ben riu jiu kadan pada ke jing bishni ka jong tu Haman udah pelan ban peni upload igi jiu but ngani tu ipi open meet de go order bade ban peni upload igi jiu ke badan apa ke yings im udah dan jing shua niki and rai ka u Mordecai udah tip udah ke jing kit kle ila ka jong ka jat ben riu fi kata ka ke jing long jong ki nong yalam ki bishisha ki badan ke mentorship ki long kenjak pa ki dan ke jing iet ila ki jong ki priu but nang ta de ki le kom no u open me u la pen long ye ke ni ke esta bakan po ye ke te ke jaka u tip ye ke nong rip ngakwa pin ngapai kita ketian fi ka mentorship la ni kita ke jinglong pa kum ki nong yalam ki balong pa kam dai tang bakin sulong hendai bakin tip bagata ka jingpen kan tiwi ki kam dai setia tang na ka benta jongki hendai bakin long ka jingger khu ye ki bubun ki wai pat ki breu kata ka dai ka mentorship ka bakrau ndai tam pin poi shi ka shong kha shong man ka badai bi dan teng teng ki ba long mentor ki ba perkhat ba ngin shi mentor itu ki breu tam bakin shi poi ki shong kha shong man ka badai tam chi yo kam ka jam go biang babakin si dan hibalang babakin si snotenat untuk babakin si roy ke jingem dai kumta ka mentorship ke dai ka bayu isalen dat jong kata bam dai tamakin biang ke personal life jong ki la ni ke family life jong ki and dai bakin poi se ke jaka ka bakin la ban long ke jinger khu ye ke rib ke jai ben ki long ke jinger khu ye ki wai par ki briu kat kum ke jingbu be ke jong blai na ka dau u Mordecai ula mentor ula long pa ya ke ni ke Esther ha ka ta ka rukom ba ha ka por ba ka ka shonga yins em u uphong daga jain berni nganga se smut nat igatagen shpong ki ka mentorship kade ka ba kup jain berni ladi ka ba penlongs em ki wai kataken kade ka jain pi katakade pi u sacrifice ladi handrai u penlongs em ki wai bi yela di usong ya makia surok song u yasait na ka benta ka jai Israel u penlongs em ya ka Esther but nga kwa ya ka tagen ba ki ka mentorship ka dei kam dei ka ba baro ngi penlong ngi pen kieu yo to ta buram yo to marwei na ta ulong kumu kenja hero na ta de yo to nong ya lam na ta ngi pen biang lot ya thiet ka ya le ka kat ba ki brio bro khoi la khulumala jinjar kam dei kum ta ka leadership ba lenga sa nga kham itanat ya leadership lani ke mentorship ke jong Mordecai namar uniu Mordecai u ya yela de hasura u shong khmat ke kherdam u kup jan berni yela de ban pen iba u pen usngosi no dan ke jinket kle u kup jan berni yela de ban u pen longs e mi ke Esther kataken ke de mentorship fi u jisu u sha yela de hagadir fna ban pen long yingi ai ke ne ke pertai kataken ke de leadership ngashe kren u tu nong Samaria ba utunong Samaria ba ushim uwanda dau kada nani dau kulai dau yo I tu beri wahap lagi nau tu uhiar nau kulai but usop Spanya ai ko umpeniang ko umpeniang magawan nau tada upen shong u kulai uya dari kejat katakan ke leadership katakan ke mentorship kapa yala dia ki hiar shi kedan ke kham po ya kabani khun bani sai nak bentaki tu ki badana po jomki ban pen po ki shi ke jingken tiu ban pen po ki shi ke thong ban pen pai ki se ka plan ke job play but I ngo you play bo Mordecai la people le nang sa ngam dan por shu habaka Esther ke yo I bo Mordecai u shong kup jan berni ka snau le ran hendai ka phara ka shidi ka phara ba ki jan u Mordecai u tho da ke jing tho ka ba wang namala da phap ham snap no jar wang kum ta ha ga lenang ka ba saw jog kitab Esther u Mordecai tavan puri khat khat lai ko ne nagum tahu Mordecai ulah hukum iki men pun pai kitian ke Esther wang wat perkhat ala di baphapan lai haga ying sim bani ki jubra namala da phapan snap no jara ke ni ke por ke jing irap bat ke jing pelat kan mi iki jiu na ko wai pat ke jaka and rei phaba ke ying ku pa jo papan jan but batip let's say phala wan che ke hima khnang na ka benta ke bakum ke ni ke por phamtip ong Mordecai phamtip phala pai shakani ke kerdan
bapan wan chini ke ying sim ngala adopt e pa ngala shimi pa ko mila ke kun ngala hikai e pa ngala pet e pa mala ke singi ngala kup jan berni la de ngala du tia du dem na ke beta jopa fi kita ke de mentorship ko du tia du dem na ke beta ki wei ban le you bakin pai she ke position she ke jaka ko bo blay la pu iki kanang bagin long ke jingkel ku ban pendep ye ke purpose ye ke plan ni ke jingtmu ke be crowd ko jong play but nda hadien ba ke Esther ke yo e ke shiti no Mordecai bau ang pamtip bala da papan sngap jar ke jingi rap igi jugan wana wepan ke taka dega mentorship ke bam tiang ban kren ya ke badai ke bam tiang ban pen I ya ke nongrim ke tak ke bam tiang ban thot pitang tang kidan kinong lam ki bam not ban kren ya ke badai na kuang anong ifia ke ni ke poka mentorship ke long kupa unut ban kren ya lagi jong ki khon ya ke badai ke bam dai ban nga kuang ngan ong ifia ke ni ke por hadin ke estam dai tang bakala ban long ma dai ya la di andai namar ba ke pediang ya ke ni ke mentorship la ni ke jinglong kupa nong ya lam jong umodikai dai tang bakalong ke ma dai andai lingba jongka kalala ya ke ban lechus iem bat bakanio ia ke jingpin kelas dan ia ke order bat bakalala an pen imi ke million ke jiu bat mdai tangga takalala ia ke ban peniap no sendanio haman da ke lenti ke start ke jongka namar kadana po ke mentorship ke badai finum dan jing champang finum dan jing start blairu unum a fi lada pisuya chu shang makia chu ya marwai ngakwa bapindan hapo ke mentorship lani kata ke jinglong nong yalam ke bakumukpa haga jing shekri play ke jofi knang bakan wan ke jing pingan tiu ke jong play ya ke jing im ke jofi hot ngaklam langan hikai lot ignen maga de ji kai ke bejrong dan ring nget kat tu pila yo ke jing shai dengan pun kut no ini ke jing kai ku play shibun bi ngap ini ke jing pingan tiu ngala kren jrong bat ini ke de kut jong ke dengan sedang da kawai pan haga ni ke sngi tayo ke banwan dang ini tu ai ke ni ke por ku try ke ni ke por playing ada nget a play ya rap ya kini baro ki ba yo sngo bakin dan haga jaka ke bedai bakin poi haki nong yalam ki ba poi shi ke dan ki balong kpa ki bam pet tang na skill tang na gift tang na jing ai tang na jing nang and dei ki ba pet na ke jing long jing em ki ba yo I ye ga dot not kpa ki ba snot kho ye ga ke jing long jing em ki ke jing e bat ki ba dan ga dot not ban ya ye la de ga jaka ke be e ki ba sha shitom ki ba long ki shakri ki ba pen long ye ki wepat ki ba pot ye ki trying to try a play ki khmat jong ni ki ba snap hika ye ki ba ken pai shi ga nong rem ai bengin yo ye ke kamba ke jame nang ni shi khmat ba men pen long ye ki ni ki ba ken pai shi ga jing pen ken teu ke jame what ha ga ni ke por ki dana ga jing try a play ya rap ki ba ken snap ha ni ga jing kai but ngin yo men yo buram na ke jing em joki ha ke keteng ga do ji su ni tuai amen but amen ko bless you